Kijing yasiat kijing snam kijing penya kelumar kambat kut setia hapo ke jela Manipur hadu mentaru. Katno kijing sangsot ban pe ya tu kibreu ki basong basa hapo ke ne jela. Ha ka ba kiriusim kabu kim dan syu kamen sim perkhat ne solem. Ki syu tombor bait napang ya kibreu kamtam ya kintai pat ki klung kena. Kawai ne kijing ja kabla ja biang ha ka ne jela kalong sisa ka basngotrim bat sngo sirkai hadu kata-kata ha gaba ha janmet jong ka singsai jan kata kat santri unai tung arajar arplai kibor bahalor na kanega jela ling ba kilat pthai kubor kila yetu bakawai galong kami nasa Wambong Imphal East District Manipur ka lasya set yap batlaong ru bala set bai na kadur khmat jongka ha ga yingsa jongka hi da ki kato kanengot ki khna senrang barak suloi kanega long kami ka badan ru san phos nam karta ka jongka susu la yetu aswa bagite girunar kin phet krat kilapan praru kadur khmat jong katai galong kami khanang ba anam dan ba itu yaka kumjuru lapan tip ba katai galong kami kadai ga bamda biang bha kajing mojing perkhat la nega don kata kajing pang ki bor perkhat ber kadai ru na gajai benreu maring naga kumta ya katai ga jaka bala ja katai ga jingja la pahararu dagi bor plit ka jela Manipur khanang ba kanom mi su kino ga jiga pen kelumar Hakabai day bat ganega jingja ki bor badai pej kila alum record halor ganega jingja na ki pai ba ganega snong bala ituru bala kem khandai ngut ki breu ki badan kti ha ganega jingja